Shubor nakashlem jong unong san hima. Ki samla ki badon ha ki jingduna ha ki dkhotmet ha ka arpo ar tarik ulber ar hajar arpo ar ha ki jingya kren bat ki lat pathai kubor ha Shillong Press Club ki lakarpat ya ke sorkar jela bahkan pet ya ki jingya ka jongki khamtam ha ka lek kawan namar nakapor sakapor ki jumat ya shibon ki jingya kini ki samla ki la ongru babun na ki baduna dkhotmet ki shusa kot dang hayeng namar ka jingya ha ka lek kawan kini kisamla ki kwaru ba kabai kali la kadai ki kali kamai ne ki bos sorkar ne ki kali shimet bakin ken duna kabai kali na kabanta jongki na kaliang jongki ni kisamla ki laong ba ka sorkar kadai banpet ya kini ki jinge knang ba ki briu ki baduna khotmet kinsuk hakale kawan kumba julong haki we pat ki jela la yo si kersian ro na kumba sau beli sen ke baterai man sau bhai na ta jing bhai jo ki breu nan jang khatmen bahkan thop ya National Center for Promotion of Employment for Disabled People na da Barefoot Trust Media Association Kasi Disabled Association Blind Trust bat kami clear liberation for visual employment kini yusan ke ajin kersian hadu ta ya man wat bena no man lap ye kini bagi breu nan jenan khatnet ba ta we ke jik thmu ba khong san tam na jumi kolong bang kwa ka sorkar ba kan pet ya kanai ka jik ha le ke wan joki breu ku nan jenan khatnet kene jik tam cham klane la slam ba kan khayaro krar ke ya ka jing dat sam posnan kane ka jing dat sam posnan jo ba sorkar me khaya ba tum jo ro ka me khaya bro we ka kwa yang ni ban mengi ro ni kwa mani dai bandan bentalang ha ki nang sarang kalai kwan kadai we kalat kranti ka bala ban pen keu ha ki nang sarang khan tan ki breu ban junan khatnat ba kin la ban chimanta pura ki nang sarang kum joro ha ga pule puthi ha chipen chaki bon ki breu ban junan khatnat ki sa kot hayeng man ki shanya ki we tana kadau bakalai kawan kam siam long ka basuk na ka banta juki ha te tidang sipon ki ba ki ai chimut jengke breu ban jek khanlan ha ba kwa ba sorkar ga dei ban hai khmat lan saki ba kum jo ro dei te chpang ban pensuk ya ki bos ki ba dei trai jok sorkar magini bos trai jok sorkar ki dei ban long sasabar nai ki dei ban long ki basuk na komentar ki breu nan khatnet haba ki le ki wan nang ba choki bat kat kum ka accessible India camping ka ba sorkar India ka bulai pai ba usnam ar hajar khatsan ha kane ka accessible India camping ka dan ka ching tho ka ba kreu sai ba ar person na ki bos ki ba de trai jong sorkar ki dei ban long ki basuk mani ki dei ban long accessible nang ta ki breu nan khatnet re do mata ane po mi khaya chuni nyam syam lai i sakai ta baro khai bat kani la ching tho ka kreu sai ba shau banai jon man tau snam la kanong na baro khai 100% ki bos ki bare trai jong sarkar ki de banong asa sugar bat sarkar mi khaya ro hari ni sni bala ta yo bala da kelapan mi ro ba kan khet ba bos ba thmai na ni electricity bos ki ba ki breu ki bran jong khanat ki ha ta long man pentuna ya dor ba kali ha kali kawan choki bar ngiram ni da ni so mo ni so kanat mo ni dan ke driver taxi station ni tayo berada ki ong ba kin num sien dai kali nang ta ki breu ban jong dan jodo nai khatnat kne ni driver taxi nani association nani ka seng choki driver taxi ha kila sien garanti ka bade hado kata andre bon ki barana jong khatnat ke kwa ro ba ki taxi nani kali kamai nani ki bos kamai ki bre jong ki simet ki dei ro ban siem ki senjam ki badet kat ka ba jing la jong ki ba ki dei ban long basuk na ta ka le wan jing ki kuman shu ai nok sa ba ki dei ban long ki dei ban dan ka jing tho ha ki taxi nani ki bos ba ta taxi nani bos ka le chi ba ka ne ro ka dei we kan ta kan ni kalat kan ti ba kan suk ado kata na kan ta ki bre ban jing khat na ba
kawai ro bacing kwa jong person wala seperti yang break bulan tunan kena kalong ba ide bang so thu lam yang ngacik jong ki ha ba dai kele ko ban ni so kenan ai ku break ro ini tak session question pun kia do kata-kata na kamanta ban pedam nang ta cik ki para ba hong san ro ni kwa so ka ba kele ban sim kia ha ba dai ni ta ba ini banai bang wan saya sim ai lang ba ini seng ki bara dan menta hal ini kecing wat banyak man lap ya ki ki daw ba ki breu dan tu kan met siam jenja ha chim chiki ha le kawan man kasni man dai la bet ni ta do ba misalah manai da jing tho sao chim minister ba ana jing tho ban ai co ban ikan man scam mar kliang so karo kan pet ba na khmi na yang ke ba makke ki la ban le na ka man tam pan sup ya kalau kawan jok kibri nuna jok kena buat kalong ro kawe gadak ban beni ya kai jingar ke jing tap san post nan jok ya dak ba kran ino ino sadin ha chiem jok kibri man mus kani ke UDID kabala ai daga kabala isu bat kabala yo lang bat ke disability circuit baru kibri judunar kemet dakani keling kari India kamut ki itu yang ni kum kibri judunar ada kemet ila de banwat benia te nagalang joi fadinan te ringkat bat ni baru te nyembet ban ai daga jingtho halor ki ki jingduna ki bangi syam kum kibri judunar kemet hadu kali kapor te bat ba ngiru ngi trilang bat I bangin ya lang serum seneng ki jing ki ba ngi kandu bat lada hakata kapor ka ba nyin de lang ship mister lu ni kermen ba ka jing thumu balong ka ba job na kamta ka jing biang jomi kibri judunar kemet ba ka is hasil taxi owner and driver association kilapan bana ba kindem sim satia ka baygali na kumta kibri kibdan judunar kemet nila don ke jingmut na kaliang jongir nila don ke jingmut ba ngidi ban yakran maha bagini kiseng namar ban supen bana hakilat patai kubor kamlong satia ka babah namar ngiru ngin yo satia bani trilang batki namar ba hakaji yo I jongi haka adin maas ni lai si kami piang sakaway pat de kakanhun joginong nya taksi ni kabadang gidang sufom hapo nang mensong le si nakaliang jong kiru kim menjur ya ka ka ba ki is kasil ki tumuban pelai na manangi kumta ni kerpat ro ya kini ki taksi lada ladaki don kata kemensim mani trilang bat ni kibri judunar kemet bandum sim satia ka baygali bailek duan kamut ni pensiu siki la kumno ki dei ban kumno bakini thu pade kibri judunar kemet kata ka dei kawai le se yaki bad nyo I yaki bayat deki dingdu deki basu deki wheelchair kila bani thu hande kum yangi ki belong heading kin mitu satia kita ki taksi le se ladangi ngin hab ban peni da kino ki jingtho ala ni ID ki ba ka sarkar kala ai nam da yuni ngin hab ban peni da ka UDID kan ka ba latri kam kowe ke di India te khendiat na shu ai jingmut ru ya kini ki taksi lada ki don kamensi manetri lang bat ni kumbale ka ki bos sarkar ka sarkar ka kum notification house nam araja pra kalau peni ba kikali sarkar kide ban sim sitting door na kunta kibri judunar kemet ngatrai lada kitaksi ru ki ya trilang bak sarkar ban sim tang sitting door kan long gajing kemen ru yang ni kibri judunar kemet omtang bangin ngin kimen balai hande na kerpat ya ki kino ki kenhun taksi lade hapo ka jalan kalaya kini trilang masukkan dak bat menteri kami atau ke door sitting door nak benda jungi ni bangin peniru syaki dak UDID card bak ni ko aro nak ni ki local taxi bakin ngin sa pensiu dak jing tho kini local taxi hato kene ka jing keren jungi hakilat kata kubor kadai ni ang kabali sisya kenang bangiru nila banya senrop lang bania kersan lang ha kata ka jing thumu jongki banara
ya ke jingjo riu ak na kementa ka komposuri na kementa kuno ba kibri juduna kenet kim yo jingmentoi ha kibri ka puli putih ha kino kibenta te nisu kuben sibut ya ka jing yo i jemai jong rembele mulai na kementa ka jingbit jing biang jong i kibri juduna kenet ko jelam saya tang ba na kalian jongi di kibri juduna apa bajala ni don ban kentu kumni ha bidai basti lagi member di MLA binong thauan ba kanu ka at na kamenta ban yo ji mentoi kibri juduna dekat kala download hang ni kala update tholot hakane ka at na kamenta kibri juduna dekat ban yo gino ji mentoi te ngakerpat gini ki nong mikhat jongi lada kidon kano ke jing snow ban pet snow yang ia assembly kemut lada kikin kerpat ban pentri kampura ia kanika right of person with disabilities act matrai ki bagi baro ki bala produk ki beli keren sharum siling kemut kila allong lut hapok ke jelam kaya bala wat benia ha ki bede bat ka kumno bak sarkar kan thau kila tilti na kementa kibri juduna kan kamtam hakali kawan hakani gadong ba silong ba akam jalan mekalaya te haga jingwat nya jo i la shemba shibun ki jingduna hagi bidai bat ka sarkar kam pakla satya ban le i kat kum ke jing tha jong kan ni ka ak jong ka right of person with disabilities area kan riu ke ba lakum no ki bos sarkar ki bos jong kiri simet ki bitre lang na kamta ki patba ki dei balong accessible ki dei balong ki bala batusuk ye ki bri ki ben juduna khonget ha ka ya kayen lani ha ka no ko benta te kata ka di jingkwa jongi ba ngiru ye tre lang na kamta ka jingwat bini ajongi khanang ba kani ka jing thumu jong ba Ferdinand kalong ka job namar ba lese lada ka sarkar ka chimkhia kum ki balong ki wegi jella pori India kan pesukru yang i kibri juduna do kamet ha kan ka jella mekhlaya toy te kamut kadai ban yo na ha ka de hok ka jomi de habani pek ha binu jor hadu kan ka por ka banta kamlong satya kunta te kadau ba kamlong kunta kadau ba kalong ba kan ni ka akam patri kampura hapo ka jella Tingin ko pa tiya kini binong thauan tugha ban le ilan na kanta jongi da ka ba tegan lam hapo assembly ba ban pentri kampura ya kali ka hapo ka jela bat ki baro kumbala kedau hakatuka kumbala kedau dau MLA umroy te kumut la da tholut ha kali ka Tingin so kuman cibun nama ka jing penpau yo i tegan long ka jing sin tiya ay ka sorka bakan le na kamenta jongi kibri video na